15 lakhs in Japan. International caregiver jobs now open. 80 plus candidates already placed. Visit us today to know more. Kinong ilam bagi dekat ke Kasi Students Union KSU Umsning Circle hapo ke jing ilam jong Presiden Samla Lester nongban haga arpusan tere ujamang arja arpun rio kila lej penyekendu yo Dean jong ke College of Agriculture Central Agricultural University Imphal kapadan Kyrdem Kulai Riboy District u Professor Ram Singh hakaba kila IT ru ida kedor khas jing ujor saute u Professor Kadang kepala penlong ikini ginoi lam kaseng ban leje kendo yo Dean jong ketika college kalong hadian bagi la yo jing tep bat kajing ujor na ki katu kat ni ki Samla pulie ki bedai na kajing nget Kristan. Kini ki Samla pulie kila Pyntip Shah ginoi lam kaseng bau teu Dean jong ketika college. Shah bat Khang ye ki ban penlong ki Jingduwai lani ke Jingmane Kristan hapo ke campus jong ke college. Laong bana kebenta pan pelong ki Jingduwai bat ki Jingmane jongki kini ki Samla pulie ki lahap ban lech chabar jongka college campus syakoi ke jaka ke balong klau bat ke badon ru ki yeng ja ki bala sa shra hadin baladap banyak kendo bat uteu Dean jongka ke college habakran sikilat pathai khobor Samla Lester nongbat ulayathu banna kalian ka seng kala kentu bat maham tenge persya yu bo umdei ban Khang penlong ya kenu Jingmane blai la kadai na kenu ke jat jinget nyam ulaong ru bakalong ke babakala ban Khang tangi ki Kristan ban penlong ye ke Jingmane blai kat baya ki wei pat ki jat jinget kila Shah ban penlong ye ki Jingmane nyam jongki Ula kedau ru bahagi por badan gijing le niam ki bakrau kum ke Diwali ki jupan longi gijing mani lingba ki pandit badak jing penpu penpieng ye ki saudong saukun jong ketai ke college. Na kaliang teu Dean la yathu bola a ye gijing kular bat pentikana ha ke je kran bo unam Khang shu ye ki Samla puli Kristan ban pen longi gijing mani jong ki hapo ke campus jong ke college. Na kaliang keseng na kaliang jongi ke Kasi Student Union Umsning Circle ilawan ban kendo ya Dean jong kenika college abi dai bat kajing le don bor ka jong u kajing yurat jong u ya kajing nget jong ngi ki parado prasnam bat kumju ki khna pule jong kathan stay la mingi ha kajing ya kendo bat u ila penpau ya kajing snaudiau bat kumju kajing persya ya kajing le jong u ha kaba u Khang ya ki khna pule jong kenika college man penlong ya ka Jingduwai ka jing Kyrwoh ya kerteng jong blai ha po kanika campus ngilap bat ngisham ba bat ngi danru kata ka jinglingo ka bakrau alor ka jingle jong Dean ha ka ba yo jing tip ba kiwei ki jingle niam kisat penlong bet ang ne po campus bat ngi iru ba ki pandit ki ba phong ya ki jan stem jan rong Jerngam kiwan hakane ke kampus kamdon kono ka jing Khang na kaliang ka jong u dari mentah ka jing kran pat bat uni Dean u Khang persya ya ki nongilam niam jongi bandrung hakane kampus bat wat ya ki khna puleru ban perlong ka jing Duai ka jing Ruai hapo kane ka kampus hendrai da ka jing persya jong ka seng bat jing kenduk jong ka seng mentah ula ayangi ka jing kular ba unung Khang shu unung persya shu bat island no ya kini ki nak boleh jangka ke college ban kin perlong ya ka Jingduwai ka jing mani jengki ya boleh ya jongi atau ke campus bat kane ka jangon mi jangka sengru kalong ka jing mana ka bakhatdu ya u ba unlek ngiri jat kam ke ba unurat ya ka jinget ka jongi ki parabanget ki student jong kane ka college bat yang baga kane ka Kyrwoh ni ai ngi Pyntip ru sha u bakane kan dia jing mana ka bakhatdu ban lada udang nut ban Khang biang naliang ka seng kin simpat na ko ka sen jam ban ai jing sleng yu ne Dean habi dei bat ka jing yurat jung ka jing le don bor jung hapo ka ne college ngi tep hang ne hapo ka college ki bon hi ki hot ki dan po mainland India ki pule hang ne hendrai ki bon ru ki khna stila mingi ba kum du ki khasi jungi par prasnam te ka jing Khang jung u hi ka dei kumangi yo jing tep ka dei ba ya ka jing Kristan jungi hendrai kumban supan rap yang ngilap bat ngisham ru ba ya ki jing le niam pat usha nuksa haba play ya kano ka jing play hang ne hapo college ki pelong bet kata ka puja ni Diwali ru kane ka building ka pernai kliak Holi ru ka jing le niam ka don hendrai balai pat ya ka jing le niam Kristan jungi uni Dean u Khang te kane ka jing wan kenduk jungi kalong ka jing persya ayu helor kata ka jing Khang jungu bat sa sin kuman bendrap ula airu ka jing kular manang ni sakhmat unung Khang su
habatin pej bahagi kishap ke Shah plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habatiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ke Shah plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka batau bha kam kta ka dur jingki marbam ka jingmat lani ka rukom shed yaki. Balehi panai kita. Kadon ka we ka jingmentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba kambha ka jingim ba kambha pendon kam daki marbam badon ka Shah plus F menta kasni. Lawan Ra Shapi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.